Pendiam ini ke channel Banwan Rak Kubor Berman Lagasmi. Council lembaga education cell ka jongka kala penbet ya kani gasngi menta gasngi ban pelong kata ka jingi ya pat ba jongki kun samla jongka jat bin riu nyutrep ya ka bangi lai kerteng kata ka nyutrep youth smart kum kadak ka jingwan ai men sim ya niu riu rangba jongka jat bin riu bula syem ya kani ka sien jam ban pelong kani ka jing sha thangan kani ka jaka ban penbor ya ka sorkar jela ka jongi bakapor kala dei bakum ka jat bin riu bangin yo ela ka jong ka hok lamba ka jing pen bet thmai la ne ka jing khmi biang ban review ya kata ka reservation policy jong ka jela ka bangila pentri kam menta di kisan pau tu kisnam kaseng nadu ki snam ki baladam ngila juong ya kani gentien ba kani ka reservation policy kum bakalong menta kala de kita ka bi ka bangi kum ka jat menriu ngila kebum hala ka jong ka sentur di kisan pau tu kisnam bat kani ka bi ka bangi ngila kebum hala ka sentur kala kelalong penban kata ka jingpang kabala bam yang nginopo namar la ringi bet ya ka jing lat kam lat jam hagini gisngi baladam ngioi hadukan nu ngi sya leben namar kat balat ki kam ngi baki wei pat ki perlo ki yo khambun ka bah ngi yo duna tengi na kaliang jong kaseng ngi wan ban pelong ya kani ka jing ya pat ba ban khot iki kun samla kham tambe ki bapuli yang ni apo sor ban ong ki bakin mi syakmat ngi so kmen mementa kasngi walatang sisngi ngi yo ban penkret ya kani jing ya pat ba ka jongi ring ngi so yo mensim ngi so kmen bagi kun samla neki school neki college ki ba fair daki hajar ngut kilawan ban ya stok ti hakani jing ya pat ba ka jongi